Uwe na ginong Trayman ba kajila ba dispassing rani ula penpau ba kajingkran uba Aden mila besemoy Presiden ke Voice of the People's Party ba kajingwan ra yak spa ne kajing kemet kan pelong ya kajila kum ke sex state kadai kajing lam bakla yo pai ba habkran halo kani ba dispassing ong ba kajingkran uba Aden ba kamikalya kan kala kum ke sex state ne kajila auria kadai kajingkran ba ulong ba ha India kampat don ka an ke ba itu ya ka kam khaimet bat kumnu ula ba ban ong ba kadai ke sex state susu ba dispassing ong ba ka jingkran ba den kalong ba bi ai bat kadai ka jingkran ka bumi hap nama wat ke supreme court la ong ba ka mon lai lo u ni ka breu om la ban khang Den kat tahu ni khmat ale lo mekar ti katu jengkren jeng uba penkelai ke mekhalia kum ka 60 hi ti le se tang mo u hi lo melekar o khamla de breu bla nong thau anya thrai la ban ken tu kintian ha ke jing sio jonga te katu jengkren galong illegal nama po India ya ka sex business om pat itu dagaan ti kumno mo u la ban ong batak 60 dan ni la ban ong ta Christian state ni la ban ong ta ka Hindu state India om dan religious state India om dan sex state de gijing teken jong ba den kat unomi khmat ban ong ba kum de kala sex state ti kalong illegal ke jingkren yu kalong ka ba bean ba kalong ta kala jingkren ka ba lai i ba India ka ala itu ye kita kinong ya kisek waka India mi thu ik sek waka de ya ka will jong gitu gibreu ka mutual understanding jong gitu gibreu ngimla ban kang ya kata war supreme court ka ong ba ya kisek street ane kisek wakal ane kisek business India umla ban itu kan de ka will jong gitu gibreu ngimla ban kang kata ka di jing sutu jing bud jong gitu gibreu de jing kren jong ba arden de kalong ka ba bean ba ka belong ka ba kabayalam baklay pa iba ban ong ban penkelai makhalya kum ke 60 kala kata ka de jingkren ke babean ba ke jingkren ke ba lai i kum ba mu la penkelai ya ka makhalya kum kata ka 60 lane kum kata ka religious tian ya ka constitution of India pat itu ya kum kita ki an ban ong ba ka de ka 60